Te ku blei shibu ne iba la bu kene ko we ki chingkili iba la ong. Brother, how to nga ubom jule chi seng long pop mo. Te kene ka jing bom so thu chung i. Kala ban pen so thu yak ki ba bun belai ki Kristan. Yak ki ba bun belai ki bru ki bom pat so thu ha bai de ne ka phang. Namar om tang ma i. Ngatip ba bun ba ki bom pat so thu. Te kene ka jing bu chingkili chung i. Te kalong ka jing pen so thu yak ki we ro. Ha oi kalong ka pop la da phim le chi seng. Haki si utrai bar haki si khuj baro ki balate kat kum ka chi hikai bar kat kum ki an ki kan don jong ka balang haki si po ya la da gim la ban le che ki yeng mani la da kam de ka si khrau la da kam de ka si khuj kam de ka pom henry haki si utrai ha si khuj haki si khrau ken mau ba ka de ka pom namar la te yangi baro ba de shim banta shirham haki si utrai ki si khrau ki si khuj kisi krau kisi ko chilong kum kasi jo kajing shimno e kamara testi shabanang kajing pun pernah jo angel grabi el kamara testi pat kuwe kuwe de kasi to ding bakhuj kasi pale bakhuj si balang bat pe pat kuwe kuwe de ki bade kisi khuj tengi don kampan shim perta shirham ha kisi khuj mo hanre lada teng teng kidon kidau ki bom la ban kyar te ka balang kamte ka balang ka suthu ka balang ka pelai. God bless you.